Hakane ka no phai sngi jongane ka sngi ka ba kentang bat ka ba khrau ngapen pau no kong e ya ka jing songu yo blei ba u dang ailat bat sya su bha yangi banya manilang banya ro bat pundon burom ya ka kerteng ka jong utrai bo no pen im jongi u Jesu Kris lemba ki jing rwa ya ro bat ban sya skor ya ka khubor nakaktin ublay lengba kini kilat pathai kubor ki kor ki bor ki social media ban penpoi ban penyo ya kani ka program ke jing sakri ke jongi saman ki rempe yeng kristan bat siki weiru ki rempe yeng jong ki para nong song snong jongi ki bala ponyo sngo ya kani ka program ha kani ka janmit ngapriang subharu yai pastor jong balang Reverend Dr. JB Posna bat ki para temen basan jong balang ki khot committee balang bat khamtam ya phi baro ki para bangai ba e jong balang ki bathrang bat ki ba up khmi lenti ya kani ka program manla ka sngi blai ki para bangai ke jongi pok balang ni pan pau ke jing songo ya phi ya ke jing Kristian ke jing phi ya ka balang lengba ki jing duai bat lemba ke jing ai ke jing phi se kam ke jing blei tu blei ke jing suk un kerkhu ya ka wei pa ka wei ke rempe yeng Kristan hapo ka balang bat ki wei ru ki long yeng long sem ki bala bo ni so ya ka ni ka khubor ngidon bat ngi hang ni I pastor Pynshaibha Warjri I balong hi u khon khot jong ka balang I bala kloi ban Syiem ya kene ka banta ban ai ya ka jing slok na ka tin ke jong ublei ha kene ka por I pastor P Warjri I don ha jing sakri jong I bat ka KGP Synod mingi jong ka Assam mission lemba ke jing sakri jong I ha ka school ke ba ide ban khmi ban penyat tu blei un kerkhu ya phi pastor ya ikurim jong phi ba ki khon jong phi bat ki khmi ki pa jong phi ki ba Kristian ya phi bat aiman Syiem ha ga jing sakri ga jong phi ka program ha kani ka por ka long ba ngin yo ya ga jing pulis tang bat dwai da Mr. Rajiv S Nongbri bat ke jingwai kerpang na Mrs. Khamtilang Warjri bat ki paralok bat iban ai ko khubon ka tin ke jong blei de I pastor P Warjri bol omentan ai khublei ru ye Organist Miss Netta Syiem ba I paralok ke jong I ki bayarap lang yangi na kapor ha ga jing sakri blei ba lemba kane ga jing tem ka penrhem ya ke jing sakri ke jongi na kapor sakapor ti shwa bangin sedang tungi phai lang chublei ke jing duai ko khpa jongi pahabneng ngidap ke jing sungu e yami ba me penla yangi ko pa banya lum lang kumni ne ke yeng ke jongmi bat khamtam banyu sngo ya ka khubon ka ktien ke jame ni aingo yami ko khpa na ba ke jing plelat ke jongmi lengba ki lat kelenti ki kor ki bor ban penpoi ya kene jing sakri blai ke jongi saka wei pa ka wei ke rempe yeng Kristan bat si ki wei ru ki rempe yeng ban hapo kene ka snong bat ki wei ki cakaru ki bayo sngo ya kene jing sakri ke jongi ni sngongu yemi ko pa jongi pa hapneng wat ki por ki ba e bat ki ba sitom kum kene nrengi ai ngu yemi ba mi me ple ya kalat ba om sim la khang lat yangi bangin yu sngo ya ka tin ko jong mi khamtam bangin pen pau ke jing sngo yami ha ke jing sakri ke jong ina ka por don ka try ba ka wei pa ka wei ke rempe yeng Kristan ha po ka balang ko jong mi don ka try bat ki parabangi ke jong I ki badan ha ki jaga ba fair ni dwai ko try kum ke ni ka por ka ba e ni dwai na kam ta ke nong sinsiar ke jong I ki ba ban khmi ya ka suk ka sain jong ne ka ri ke jong I Nalu you Prime Minister wa pe yakani jing sin sha yakani ri India ka bakrau
บัดอยู่ Chief Minister จงกันใน State เมกาลายาบัดกินโฮน Minister กิบเป็กกิบขมีก็ตรายนับกิจิงปิดจิงเปียงกิจงกินงชงชนงเลี้ยมบัดอีกีDoktorบัดกินนอสกิบเตรกิกำกิจงกิบันอายกิจิงสุมาร์ตรายหากบันนักบันตะกันนี้กิจิงปังกับบาลงกิจิงเชฟติงยากิบริวปารุตรายในงี้สงงูยามีโคตรายบะมีมาลงเรื่องการบัดงี้ไอ้งูมีนว่ากัสนามกิจงตรายจงยิเยซูคริสต์กัสนามกิจงคนนังบรอดกัสนามกับบัดดนบอร์กัสนามกิจงอูกับบัดตับกับบักกะยากเวย์ปักเวย์กับลงยิงลงเซมยาอีเวย์ไปเวย์ทุกคนbakas nam kejong Yesu kan tap bakanu kanu ka jingpang kumbala kular ka ktin kejong me kanum la ban rung sikir rempe yeng kejong ki khon kejong me tu tap me kokpa dagi thap niang kejong me tu kudup pagi snare kejong me bakanem sniu ni kejing penjot ka bayat men sni ba men mit kanum la ban ktakti don kat bakani ka por kat bu syakri kejong me pastor Pynshaibha Warjri iban sami ko khubon ka ktin kejong me tu sngubha ban jalamเราจงชักรีจะไม่เป็นดับดุมันเสียมจะไม่ตรายงี้สงงูดูนั่นเป็นกี่คนซ้ำละอีบันอายก็จึงรวายกระปังลำบากันนี่ก็ปอดมีอายก็จึงงูกับบุรมใช่ไหมก็ป่าตุกกระคุยกับโปรแกรมปารุตรายโอ้ยกระปังรู้ยังบันมิสเตอร์ราจีฟนองบรีบันชิมกับบันตาบันปุเลียนกับเทียนก็จงเปลยบันยาลามอย่างนี้ก็จึงรวายเลี้ยงบันอิมิสเนต้าSyiemบันเต็มบันอายก็จึงรวายลำบาก็จึงเต็มban penerhem yang ni kecing syakri belai kejongi try ni da ai kecing wo keburom baru semi haka kerteng kecung Yesu ni duai ni pan kini baru amen hadin baladep ruai kini kecing ruai ke penongkong belai spa prahufra ibanyalam yengi ke ban puli ne kaktin jong belai banyalam kecing duai Mr. Rajiv Nongbri bai hadin baladep ni puli sedang ngin yo ban pengkatang ya geja aingu baik insayo ya ka special number da Mrs. Khamtilang Warjri baik paralong bari ngatang insayo ya ka khubon ka tien jong blei lai pastor P Warjri bari ngatang insayo ya ka jing kerhupan wai bang nyer wai da jing wai ka ban rius pa lai pusau ngene ko pol ngi sedang nyer wai lang jing wai ka balai spa prau pupra ngasngus kem Yesu ulong jonga a ka burom blei ngayo mat depa jing penim la yo bat jing sius pa das nam bakodo blasat janga mentang apen bena mentang arwai yaro nong penim kat badang im mentang apen bena mentang arwai yaro nong penim kat badang im ngerwai lang kecing wai ka balai spa pra pra Asnos kem Jesu ulong jonga akaburom blay ngayo malpa jing pen him layo bajing sius pa das namba kodor lasanya mentang apena mentang arwai ya ronong pen em kat badang em mentang apena mentang arwai ya ronong pen em padang em ngala ai tilun ngashem ngobhan jinkmen ban yos ngau tin basawa hapo kamen sim layai pendam kak tin jing ing kak tin jing man mentang apen na mentang arwai ya ronong pen em kat badang em
Yaronong pen im kan badang im ngala ai kilon ngas ngau suk jai bat nu nong pen im ngam ngau kuslai bentang ayai am shaneng apen ngashem tang jing ha tang ka jing im bentang apen na bentang arwai yaronong pen im kat badang im bentang apen na bentang arwai yaronong pen im kat badang im. Shua bangin le lang so blay ke jing twai tung sha skor kat tu kat ne ki bentana ka ktien ke jong blay ya wa phila ban sham na ki sam ka balai pu ar kat khot ka bani kong bat ka ba ar ka ba ong kum ni suk utau bayu amap ya ke jing palat jong u bayu telep no lin ya ka pop ke jong u suk utau brio u ba utrai nyo shu ya ke jing bam hang ha u bat ba ka mensim jong u dan ka jing syukur sam kat kalenong ka ba shispa arpuwei ngan kmit ya ki khmat chakilum nangno kan wan ka jingerap jonga kan wan na utrai u bara thau ya ka beneng ba ka khandau utrai un sumari mi nak basni u baro un sumari ka mensim jong mi utrai un sumari ka jingmi shabar jong mi bat ka jingwan shapo jong mi nadu menta bat hadu bam jukun sam ka bashispa arpusan kita ki basyania ha utrai kilong kum ulum sayan ubamla ban pinki henrei uyaine bam jukut kumba kilum ki baro ya ka Jerusalem kumta utrai ulong baro saudang yalaki brio nadu menta bat hadu bam jukun sam ka bashispa lai kumen Syiem jonga tukur khu ya utrai bat baro ka bahanga ya ka kerteng bakhu jong u kumen Syiem jonga tukur khu ya utrai bat wat kelet ya ka jingle bha jong u baro ubamap ya ka jingle baman jong pha baro ubashna ya ka jingpang jong pha baro uba penim ya ka jingim jong pha na ka jing jan uba penphang pan singat ya pha da ka jingle isnei bat ki jing isnei bajam uba pen kedang ya ka sintur jong pha da ki ki babha kat ban pen thamai ya ka jinglong samna jong pha kum ka pukni Ecclesiastes ka lenong ka ba nyau kat khat ka ba arf khandai hakmi tangkane bang Syiem ba ublei ula thau hok ya ubrio ki henrei ki wat bun ki buj Ecclesiastes ka lenong ka ba nyau ka ba arf khandai kat khat anong biang sai sien hakmi tangkane bang Syiem ba ublei ula thau hok ya ubrio ki henrei ki wat bun ki buj tu blei ker khu ya jing polinak bat sa skor ka ktien ka ba khu ya jong u enya le lang so blei jing dwai kokpa jungi ba neng kumni patrai wan ban aingu emi bam lari meladam la keringi lembak sngi snem ke bla lena balengba kani kes miet baro simit bat kumni kintrai ngi yo pat kumni ya ban kiyo kani ke yeng ke bakentang ke jomi kintrai ya ke banyero ban pendan buram ya ke kerteng ke bakhoi ke jomi kintrai nya aingu emi bam memsem la eno engi kintrai sngi snem ke bla lena bat atrai to ai bangin Sngoto tangkani ka we kintrai bakini ki ke baro kintrai kimde na ki jingla ka jongi kimde na ki jing start ka jongi kimde na ki jing spa ka jongi hinrengin sngoto baka kti ka badan bor ka jongi kintrai ka kaner halor ka jingim ka jongi bangila ba kumni sa sisien kintrai ba kum ka balang bangin yo ban penlong ye kani ka jingiseng kintrai lengba kani ka program ka ba menta ka singi kintrai lengba kini ki kor ki bor ya ba mela ai ka jing start hangi ki breo
ban ngi sngo ban aingu me kin trai ban ila ban pindan kam hak ki kin trai yakini ki jing start ki jong ba mi ai hangi kin trai ba yak ban pindan buram yak kerteng ba khoi ki jong me kin trai ba rakini ka por kin trai ngwan buti hakmat jong me kin trai la da long kaman ki jong me kin trai ba men ker khu kin trai kini ka program ba ka ege ka bang nyo ban pendep leng ba kini ka por kin trai ki long ki jing ker khu yak jing im ki jongi ki long ki jing bam ki ba kinjam Syiem yak ban tei ki jing im ki jongi ki ba man kasngi Khamtam hakum kini ki por kin trai yak bang himat shibun ki jing ki jingele bat ki jing khuslai ki bawan ha ki jing em ka jongi ngem la la kin trai nadu ki barit hadu ki basan himat ki jing khuslai ki jing em ka jongi kat sabangi phai ki ngidap tang da ka jing artatien sudah kin trai habangi phai shekani ka pertai re kumba ka tien ka jome kin trai ka ong ngin khmet yala ki khmat shela ki lom nangno kan wan ka jingrap ngin sngotu batang ka ni ka we ka jingrap kan wan tang na me kin trai bla thau yangi kin trai bla bu yangi hakanik sla chung kanik pertai ba akanik ka por kin trai ngwan bu ti kerpang nam ta kanik program nadu kinong simenta kinong ruwai yak ban ai ka jing ruwai khmat jungi kin trai ba kan long ka jing kerkhu ban long ki jing bam yangi kin trai ban te ka jing im ka jungi ba man kasni ba khamtam kin trai ngwan bu ti kerpang nam ta nong kren kin trai ban ai ka jing Yeselok kin trai nak ketien ke bakhoi ke jome kin trai to ai ba ke jing pengkre ke long ke jong breu hendai ke jing penjana ke long ke jong me to nang kirkhu ye pastor Pynshaibha Warjri kin trai ha jing trai ke jong I kin trai ya ke ban trai ke kam ke jong me kin trai ya ke ba mila ibet ya ban tenrong halo ke terpeng ke jong I kin trai to nang kirkhu I ke met ke bakot ke bakya I ke jing start blai bar kham tam ye ila ban shakri ya ka yeng ka sem ki kuan ki ti bat kham tam ki parabangai kin trai badan ka jakat trai ki jong I kin trai hakani ka por kin trai wan ban aingu emi ba hadu ani khlemat kin trai ngidang yo ban shakri yemi leng kum ka balang kin trai rai kat nus habangi pe ya ka jinglong jingman jong kani ka persai kin trai I kum ba kini ki kilat ki jing shakri ki jong I ku ba kin du kin damna rai atrai medan melong we but melong ublei batip ki ke baro kin trai batip ik ba mi sabar ke jongi ba ki ke baro kum ta kin trai ngi wan ban buti hakmat jumi ki kini ki ke baro kin trai hakini ka por trai ngon buti kerpang kin trai nam ta ka balang na do pastor ki temen besan ki khot ke komiti balang ke badan ke benta ke ba kongsan kin trai ya ban trai ka kam ke jomi kin trai ban besai ki kun ki jomi kin trai ha po ka balang tunang ya kirku ki ki ka met ka bakot bakya dan pedeng ki temen besan ke beladan ka met ke ba ke bam kot bam kya ha ka met ke jongki kin trai tunang ya kirku ki nang Pynshaibha Warjri mami ki wala kemla bandan lang dengkat ban ngi kin trai ndai ba kemen Syiem ke jongki kin trai kan long ke ba ngin sngotu bakidan rengkat bat mi trai unong penim jongi bar hakini ke por trai ngwan buti ke pang nam tak rempe yeng kristan hapo ke balang kin trai hoi ngi mat yakini ki jing kin trai ki bawan khmat jongi kin trai kilong ki jing ki ba ngimla ban mudor de jing start bre ko jongi kin trai rei ki baro kin trai kilong hakmat jumi kin trai kimlong kin trai rangila nang man phai man pan ban nya kat kum kaman ke jomi kin trai to nang kirkhu I krempe kristan yeng kristan ke jongi kin trai ya bangila ban im man shakri ya ka kerteng ka bakhoi ke jomi hakiri yeng ke jongi ru kin trai hoi kini ki jing ki wan ki jing khuslai ki wan ki jing artatien ki wan ki bakta lo ki jing mat ki jing perkhat ki jongi ki bakta ya ka yang ke yang ke jongi ki bakta ya ka yo ka kot ya ki jing puli nadu ka trai ka kta kila kta shibun kin trai rai atrai kumba ka ktien ka jomi kin trai ka ong bangin khmiet ya ki khman shami batang shami kin trai ka jingrap kan wan tang nami kin trai hakni ka por trai ngon buti kerpang nam ta kani kinong trai kin trai ki badan ya ka benta ka ba kongsan kin trai ya bante la kam ya kani ka jingpang ka bawan ban telep hakni ka ri ka jongi kin trai to don lem don kat bat ki kin trai ki jing trai ki jongki na do ki nas ki doktor ki nong sensar kin trai ki badan ka benta ka ba kongsan ya ka ban le ban pen bahai ya ka kam ke jong ya ka kam baro kin trai ba kin long ki be yai renti ya ki baro kin trai ngi buti ya ha ka kerteng ka ba khoi ka jomi kin trai namar shisha kin trai la rangi phai shakani ka jingiem ka jongi ka ba hakini ki por kin trai shisha kin trai ngi dap tang de ki jing khuslai sudah kin trai hendrek kumba ka
tiang ke jomi kentrai kumnu ka ong kumnu nginya yaki ke bajele hikai trai dengan sngau klan ha ke jing at pelung ke itriam ngin Syiem ke jing leran angin bat kum ta kentrai bangin la ban phai Syami batang Syami kintrai hakum kini kipor baki klemat kintrai bat ngangit kem kintrai memendon lem don kat bat ngi bat mendang ailat yang ngi kintrai kum ni ya ban syakri ke kerteng ke bakoi ke jomi kintrai ngamdan kintrai shibun ke ban ong khmat jomi kintrai renga kerpat ret khmat jomi la long keman ke jomi tu ngap kini ke jing tuai ke jongi kintrai ki kun ke jomi kintrai bat ha ke kerteng ke jomi kintrai ngerkam kinti bakani ke jingpang kanumla ban dan bahkan menweng no nakani ri ke jongi kintrai khanang bangila ban im ban syakri ban pendan boram mi hak jing im ke jongi ke baman kesni bangila ban syakri lai lo jami bat kumta kintrai bahkan ke yeng ke jomi sasien ke yeng ke balate belasna kerpang kintrai ban mani ban syakri yami kintrai inyo sasien ban kiu pat akani ke yeng ke bakentang ke jomi kintrai ban syakri ban pendan boram ya ke kerteng ke bakoi ke jomi kintrai tu ngap kintrai ke jing tuai ke jongau nong pap ngalong tong nong pap ubo pen sosi yami man laki por man laki kremat bat ngapan ngadem kini barok kentrai keteng kris belong nong penim menta hadu halakerta amin Mentangin yok man penkentang ye ke aingu baki para bangi ke jongi na kapor ke biai Kristian ye ke balang kam jo ke balang ngap kumrong na basdang ngap penpau ke jing songu ye para bangi baro ini kapor nginya phailang sublei ban penkentang ye ke jing aingu ko kpa jongi bhapneng ni wan bek ni jai wan ban pau khmat jomi ban penpau ye ke jing songu namar ke jing kerkhu ke jomi ke jing pendap penbiang ke jomi ya ke jing dan kam ke jongi ka baman ke sngi sisa trai mem simlasya bakano kanuru kerempe yeng kristan kinyat sudah ndai trai me siang ya kami akhmat jongi men step men sngi men mi rup me pendap kom kadak ke jing songu yang yami ko kpa ki para bangi ke jongi na kapor ki ai ye ke jing aingu ban Kristian ye ka kam ke jomi hagani kapor ko kpa ni wanlam ye kini ke jing aingu hakikti ke badon bor jomi tu snobha ban kerkhu ye ki ba hangnu bat shanu ba ka balang ko jomi kan pendan kam hagaban Kristian ye ki nongtrei ki batrei ye ka kam ko jomi ki mission worker ki banyalap ye ka gospel jomi hangtei hasilyang wa swer bat ki wei ki jakaru ba ka balang ko jomi ki mission ka bon ba ka balang ka ban Syiem ngi twai trai tu snobha ban kerkhu ba ka baro ba ki parabangi ki jongi ki ai ki khmi lenti ba ka balang ka jongmi kala ban le ai khamtam ban Kristian ye ki baduk ye ki khun swet ba ki riu kan thei ngi twai trai bi man snobha ban kerkhu trai ya ka wei ba ka wei ka rempe yeng Kristan kerkhu yang hilang baru trai tu snobha ban priang ye kini ki jing twai ka jongi na bangi twai ban ipan ka kerteng ko jong trai unong pene ba e jongi u Jesus Christ amen ini ka por ngin yo ya ka special number na Mrs. Khamtilang Warjri ba paralok ba di kata i pastor in Syiem ke banta jongi ban ai khubon ka tien jong play man mga jam kalong ka kerteng jong ka jeruan man mga jam man mga jam Jisu utip yang ulong bajantam
Itman san Sherman iba penyat ia kejing syakrilang kejangi kini kepor. I pastor in charge jong kebalang iba tuan ringkat lembat ngi kini kepor. Kita men besan baro jong kebalang. Kita khot jong ke komiti balang. Lembat ki para bengit ba iej baro nadu kilong kepa kilong keme ki perlok samla lembat ki hep ki berit ki bedan haki yeng ki sem ki jong pi. Lembat baro ki bapet ya kani ke channel ngai kublai ya pi iwei ha ke kerteng ke batiang bat ke kerteng ke bedon bortam ke jong utrai bat nong pen imba ye jongi u Jesus Christ ngai ngu yo blai bola penla yang ban shim ye ke benta banya sami ku kubon ke tien ke jong blai ha pedeng jong pi ha kani ke por ban ngai kublai ru ye ke program komiti jong ke balang kabala ai bentalem yang banyak sami ku kubor nak tien ke jong ublai ha ke bakum kini ke por para bengit beit wat langim sim la yo syu ya kini kalat ya ke benginya kiu lang sy ke yeng ke bekentang ke jong ublai benginya syakri lang yo ublai na kadau jong kini ke klam kabala sari ke pertehi baru kowe ha ke baki bor sorkar
bat ki bor ki bedai khmi ye kot ki khia ke la persang de ki babun ki lat kum nu ban ya dai ki nong song snong na ka jing sa prang jong niu knyang jing pang hen re ngi ai ngu pa yu blei ba kum ki banget ngi yo ya ka lat ya ka bangin shakri yu blei ha ki yeng ki sam ki jongi bat kham tam e bangi yo kum ne ka ni ka lat ya ka bangin sha skor ka tien ka jong blei lingba kani ka YouTube channel bat ka benta na ka tien ka jong blei pra bangit bi ka bangala bu kum ka nongrim jong ka jing slok ha ka ni ka no phai sngi ka long na ka kitab ki sam ka ban riu pu ar ki khot ka baning kong ka ba ar bat ka ba pra ki tien ki ba ong kum ne ka men Syiem jonga ka ap kermen tang ha ublei na u ka wan ka jing pen im jonga tang ma u balong mau siang jonga bat unong pen im jonga ulong ka kut bajrong jonga on om pen khi yanga to shania ha u ha ki por baro phi ki pat ba to the no ela ka do no dak mat jong u blei ulong ka jakari yangi ha sha bing ya chaprang tu ngi le lang shu blei ka jing duai kok pa jungi bahab neng ublei ubadap da kajing iet ba kajing isnei ngi aingu ya ablei na ba kajing dorin kat ka jom elam bat ngi lingba ki sngi ki por baru ki blei no jo kajing em ka jongi tat ni ki sngi bat ka klimat ka bamenta bat ngi aingu ya me ablei me bedang ripen em yangi tat ni ki sngi ba klimat ka bamenta bangi yo ai ni kalat ka ban shakri ya me ba ni ka por atrai ngadwai na ka benta yelau jong shakri ba me la pen yang ka ni ka por pen sum pen sle ayu ka por ko jong men Syiem ba ko jong me kana ma ai ka bangi yo sngo ka ni ka por ka long ka jingkur kuning kong yanga o ba kren bat yangi baru ki ba shashkor ka tien ka jong me to sngo ablei ka jing dai chu khot karpat ka jongi agerteng jisungi pan amen yakani ka jing rai sam ka ban riu pu ar la tho da u David but ula tho yakani ka kitab sa yakani ka jing rai sam ka ban riu pu ar hai ki sngi ki jong Absalom but uneu Absalom udeu khon jong u hi u Absalom udeu khon jong u David u balai le persha elo jong pa u balapen sle Syiem yaladi ula penyap ialau jong men bat ulat muru ia kaban penyap ialau jong ukpa bat kene ke jing roi sam para pengi bi ke jing roi sam ke ban riu puar ke ya thu yangi ya ke jing small scam ke jong David ya ke jing ya da ke jong blei ke ban jrong bat hakibabun ke jing roi sam ke jong David yo i ba David ubu bet ya ke jing ngai bat ke jing shania ke jong u ha ublei baladangi pulih ke kitab sam ke ban ripuar ke khot ke bening kong bat ke baar ke tien ke jong ublei ke yathu ba David u ong ye kini ki kentien kamen Syiem jonga ke ap kermen tang ha ublei na u kawan ke jing pen im jonga tang ma u balong mau siang jonga bat unong pen im jonga ulong ke kut bajrong jonga on om pen khi e yanga kini ki kentien para bengit bi jong kajing shania kajong David kajing shania ba kajing sngo scam kajong hau blei kam dei hakapor ka ba umat i kajing em ka ba suk kajing em ka ba kemen henrei ka dei ka por ka ba David umat i kajing em ka ba bat ka ba ma kajing em ka ba dap da kajing jar ha ka ba la ker kut ba la ker saudong ya u da ki nong shun ki bele persha ya u bat ki ba tmuru ya ka ban shim ya kajing em kajong u penban David para bangit ba u ap kermen ba ya ka jing ada ka jong ublei da ka ba usngu thu ba ka bor bat ka jing yet ka jong ublei ka kham kraw ban ye kinong shun ki ba ker saudong ya u ha ka jing yet lemti ka jong David para bangit bi namar ka jing shania ka jong ha ublei ula long unong job ha shibon ki jing le persha ki jong u ye kinong shun ki jong u bat ublei ula ya daru ya David na ki khti ki jong u khon jong u Absalom ubalat mu ya kaban penyap ya lau jong ukpa para bangit bi David kom Syiem bat unong yalam ubadan ka jingkit khli na ka bantala ki jong kibriu ha ka hima ka jong u ka ktien ka jong ublei ka ya thu yangi ba David ukentu baru pen kan mau ya kibriu ha ka hima ka jong u ha ka sam ka ban riu puar ka khot ka ba phra David ong ya kini ki kentien to shania ha u ha ki por baro phi ki pat ba to the ela ka do onut hakmat jong u blei ulong ka jakari yangi
Kumba u David u shania yala di ha ublay. U khotru iki briu ki jong u ha kahima ki jong u. Bakin shania ha ublay ha ki por baro. La ha ki por jong ki jing suk ki jing kemen. Ne ha ki por jong ki jing ki jing huslai. Bat ki jing janjar bat ki jing tenju ki bubun jaj. U David u khotru iki pait ba ha kahima ki jong u. Bakin the no ela ki do onut ki jong ki ha ublay. But u David utip baha, but u yoi, bawat haba ki kun Israel, kidai ki briu ki bela jiet ki jong ublay, henry u yoi, baga do onut jong ki pat ka jingai na ublay. Ngikan mau para ngai biye ki kun Israel, haba ublay ula pelat im yaki nagakti jong Syiem paru, but ula pelat merau yaki negeri Egypt. Hak jaka begini ki kun Israel kin sengongu ya ublay namar kini ki kamba ka ba ulale ba ulay alam yaki lingba Moses henry kini kun Israel kila knyum penban ya Moses bat ya ublay. Hak jaka bekin aingu bat mani ya ublay ki mani penban ya ki blay tau ka baki kila shnahi. U David upen kan mau yaki pat ba hak hima ka jong u ba ublay ujongki uyit ye kedo onut ke jongki bat baki don kam ban the lut ye kedo onut hakmat jong u la kadai kedo onut ke bamat ye ke jing sosi ne ke jing kemen kedo onut ke badap de ke jing shani ha ublay ne ke jing artatien kedo onut ke bajan ne ke bajngai na ublay la kedo onut jongki kadai ke bak kolong ke bak huat ne ke batingit ki don kam ban the lut ha ublay ba ublay un yo e ke ban pen khuj bat ban thau thamai ye ka baru pun kan mauru yaki bawat laki day kaban mat ikijing bat kijing tenju kiba bunjat bat kijing ma kijing snew kiba up yaki upun kan mau yaki ba ublay ulong ka jakari na ka benta jongki bat unyada bat sumar yaki na kijing ma kiba bun para bangit bi tungin ye pet menta ayu bakani kajing ruai sam kadon ye kaban hikai ban ai kajing hikai na kabenta jonga ba jongi ki banget ki ba im hakini kisngi ki ba menta ngi im para bangit bi hakini kisngi ki ba daptang te kajing bat kajing tunju khamtam kani kajing pangklam coronavirus bangitip kum COVID-19 ubalasari ka pertehi baro kawai hakiba kiba bon ki mensiem kiba kodor kiladu la ka jong ka jingim na ka daw jong uni khnyang jingpang bat kani ka khlam bat bingi yo iru bat kani ka khlam kala poiru hadu kani ka jela ka jongi bat hakari khasi jaintia ka ba iet ka jongi para bangi bi hak bakum kini ki por hatu manga bat bangi kum ki banget ngi don em ka jing snus kem bat ka jing shania ha ublay ujongi ba unyada bat ba un sumar yangi nakini ki ai baro para bangi bi tungin ong ko ba ong u David kamen Syiem jonga ka ap kermen tang ha ublay na u kawan ka jing pen im jonga kum ki banget tungin bu ya ka jing kermen ha ublay da ka batip bat sngotu ba ublay jongi udon ka bor halor ki ai baro bat ka por bat kaya ke babiang un pendu pendam ya uni kunyang jingpang kum ki banget tungin ap kermen da ka jing Aisha ti ublay un pelat im yanga bat yapi kalong ka badan kam para banget bi yanga bat yapi kum ki banget yakini gisngi bangin the lut bat IT lut ya ka do onut ke jing Aisha ublay la ka do onut jongi ka mat ya ka jing kemen ke jing smobha ni ke jing smosi bat ke jing kuslai la ka do onut jongi kadap nem da ka jing shania ka jong ublay ni ngidon ka jing artatien la ka do onut ka jongi ka jan ni ka jingai na ublay la ka do onut ka jongi ka long ka bak huit ni ka batingit ladangi bread lut bat ngi IT lut ha ublay un pen khuit bat un thau thamai ya ka do onut ka jonga ba ka jong pi bangilong ki babit ya ka ban shakri ublay ha ki sngi ki por baro jo ka jing em ka jongi kini ki ai baro para bangit bi ki baja ha kini ki sngi ki long da ka jing tip ka jong ublay ki ai baro ki long da ka jing tip ka jong ublay bat ngiyo balanang yai pendep ki ai bala tho bat balai tho lupa ka ktien ka jong ublay bat ngiyo na ki dak ki shin ki baja ha kini ki sngi ka ba pen pau bangi im ha ki sngi ki ba khadu ki sngi ki ba utrai
ula jan ke banwan. Kini ki ai baro kumbaga ktien ke jong ublay ke ong. Kilong tang ki jing sedang jong ki jing jenjar. Larangin puli ha ke gospel ke jong Matthews ke lenong ke ba arpusau ki khot ke balai hadu ke pra ke ktien ke jong ublay ke ong kum ni. Te ha udang syong halor ulum ki olip ki senran ki lawan ha ujar ki ong. Tu ya thu hangi lanu ba kini ki ai ru kin long. Bat ke bakumno ke dak ke jingwan jong me, bat ke bawai no kani ke perthai. Te uji su ulaya thu bar ula ong haki. To sumar ba unu ru un om syukur ya pi. Na babun kin yawan hak kerteng jonga. Kida ong manga uba ukris bat kin syukur ya shibon. Bat pinsayo asngau syapang kitma. Bat ke jing bena ke kitma. To sumar pi bat sngau kuslai. Na ba kadai ba kini ki ai baro kin long. Henry ka bakut kampat laja. Nabag kenjaban riu kan yang yale eka kenjaban riu. Bat ke hima ru eki hima. Bat kin long kinem sniu bat kicing yap tem. Ru bat kicing kenyu jumai. Hashibun ki jaka. Henry kini baro ki long. Tang kicing sedang. Kicing jenjar. Kum ki banget. Hakini ki sngi ki bangem. Ngi hap ban long ki bapen kre abhaya ladi. Namar ba ki ki bakam ki bakam syurkai kinang yaija nang ni syakmat kum ki banget ngide ban long ki baskem ha ka nongrim jong ka jinget ke jongi da ka bangi shani ha ujisu u bolong mau siang jongi mau siang baskem jongi bat unong penim jongi kum ki banget ngiyo ya kalat akum ki ni ki por bengin yo ya ka ban syakri ublay ha ki yeng ki sem ki jongi bat ngidon ke por ha ka bengin yo ya ka ban yalum nang sying si sem ban syakri ublay bat kelong ke por ke badon kam yangi mangidai ban tei ladi shimet ngidai ban tei la kelong ki long sem ki jongi ha u Jesu Christ u bolong mau siang baskem bat unong pen im jongi Kumba u David para bengi bi udon ke jing sngo scam ya ke jing ada ke jong ublay haba u ya kendu ke jing bat ke jing ma haba u sngo thu ba ublay ulong ka kut bajrong ba kanu ka bor kam la ke ban pen khi ya u khot ru ki pai ba ha ke hima jong u bawat la ki dai ban ya kendu bat ma ke jing ke ba bun jat ke jing tenju ke jing ma ke jing sniu ki ba up ya ke jing ke jong ki upen kan mau ya ki ba ublay ulong ke jakari na ke benta jong ki bat unya da bat sumar ru iki na ki babon ki jingma bat kaniru para bengi bi kalong ke jing khot na ka benta jong nga bat jong pi ki banget ki ba im ha ki kisni bawat langi dei ka ban yat ling ma ya ki por ki ba hapading ki jing tenju ki babon jat bat ki jing ma ki ba ap ya ka jing im ka jong nga ka jong pi ngi dei ban yat da ka jing small scam da ka ba ap kermen bat shania ha ka jing alam bat ka jing ada ka jong ublay ubolong mau siang baskem bat unong pen im jongi bat ubalong ru ka kut bajrong bat ka jakari na ka benta jongi to ublay un kurku ya di kentien ki blakren hang di kapor na ka benta ka burom ka jong ublay amen ai khublei ye pastor P Warjri bala ayangi to khubon ka ktien ka jong ublay pengkan mau yangi ba ka jing senia ka jongi kalong tang hau ta wala podon bor bolong blay jongi bolong mau ka jingka ka jingke jongi tu blay nu ker khu pi pastor nang ai pi kamet bokoi ka khia nang ai pi khamtam ka jing start ka jing siampang ka jing sakri ka jong pi ya ka kam ka jong blay kini ka por nginyo ban penwai no ini jing sakri ka jongi dawang nyerwai lang ka jing wai kan rius pa life usau bahagia kata ngang kerpa di pastor P Warjri per ai ke jingkren men pelat yang ngira ke jingker khu penwai try pelat dak baker khu ai ke jingsuk haporu na ke mana gospel jumi angin bam dak bangu ke jirwai kwan rius pa life usau Jing sum haporu Nakamana gospel jong me angin bam
hak bawai no jong kajing syakri kajing ye me au blai tu sim pelaj ingin kajing kerku kajing me betul da ai kajing ai ke berap biang kajing Jesus Christ bo try kajing it ba kajing blai buk pa na bom chukun lam ba kajing slok ke batiang ke pentingan ke pensyai bor kajing men sim ba khoi tu ai bini kajing kerku kajing ke lai hui blai ke nyai sa ringkat bat ngi ke nyai sa rup ke syakri kajing me ke syakri penan buram bat ke syashtom na kam ta ke kerteng kajing me hang ni ba keling instruction ke perthai nadu menta shidiki bom jukot ro amen.